Ka wei ka trok ka bala subakit kwai kala sentuit syarian kadba kadang ya lenti na mau korwat syaranikor Southwest Khas Hills District. Katkum jingyo lum jingtip na kipaj ba kani ka trok ka bala no syariat kadai ka bakit kwai ha ka bala saki ba udon du kwai bala sapret Hamadan. Shushu ha kani ka jaka bahap kani ka trok ha ki benta jong ka surok kala don ka jingker da kiding ban pen I ba ka surok ka don nupa ha ka jingma bat syong senjor penban da ka bayat klempatiau kala penlong ya ka kendau ha kani ka surok bakan ngam bat kani ka trok ru kala hap syarian kat hadu bala tho ya kani ka khobor ya ki jingtip ki ba khambania empat la ban yo bat hikerman bat nagaleng jong ki pulit kin sale ka badon kam bat kin sa ai ki jingtip ki ba khambania ya kani ka jingjia an baro arliang jong kanai ka surok kala don ka jing tua kendau ka jing mud jong kanai ka trak ka mud ban kiar ya kanai ka jing tua kendau ban asiliang rei basenjor palat ka kendau dei nomor ka jing jor ka slap kala jaba ka klem no ne kanai kala ja menta ka singi kene ka surok ngatarai kala long kala sier kala ma baniat ya kaliling banang ni namar sa tang kendet nak pedeng jong kene ka surok baro arliang kala don ka ceng tua kendau kene ka surok na mau kurwat sarang thong kaban poi sadu sarai ni kor kerman baki bor badi pek ken penstat Andrei kalai kawan jong kipaj ba kan sasertok hang ni. Hang ni kelamah. Seto sepo kelalong loho. Pesa tang kendian. Talong en men saure tharai gadang dang menayu en tharai ga dia na hong asdo asdola desitola kawan namna no ne gachim ke tire bakla lau chim